Kadau ba i ka pelongnya boleh makan mix man ke i ba kadai ka jing nong kap mo abangi pai abangi pet ya ka jing nong jing man jong ka sinchar ka khadar im suhun man ong man chuki no kum tu kum bakalong mar boleh kam kata tang ya ngi menta dei ka jing mi ka jong ka dau ba hi ka ba khamat kalong abang pet i kun kiti ki jong du dang red mo kalau wei ka chuki sunu kin lai marka lawai ka chuki ka song hangi menta bat dei nama kata dau nomor abangi pet ya ka sinchar khadar kum bakalong midon cikermen banora ai cikermen ko boong sedang kajing ong mah kajing kela kan wan ka sedang nanga sim kadi kata ka pelongnya bani sikmat mah orang ko ai kela kan sedang nanga pada nama kata warai orang ba bani sikmat te haba pla job menta bat ka ai kakam pidon benle nama tau pat ba ai kam te kibun kam te kibun de keren tamalong minyak kan lupa mo nginom la andai don sibun andai don ki sector di mana kalian ke jonga election campaign berbuat nak kalian ke parti tu sebagai kuat ke jimut ke bakta mah yo pai ba kawai ketika lat jing sumar ka help maka ka baar pa ketika education tai pisau kuno hatu kasi ba namulai ba phi ka bo jung phi ka tam kat tu pisau kuno lede kam dei ka buat jonga mo dei ka di upat oh ngang ong ikan ni nadu ke election campaign tu malah ong upai ki pai ba mo pek yo piong ka jing job kan dei ka jonga kan dei jonga voice of the people party em kam dei ka jing job jonga ka jing job jonga voice of the people party ka jing job so pai ba mar ko mangi i ha mau lai nong mau lai lo kwa sha ya ka jing kala ba ba i ba ka don kala pen le no ai mo teng ai ku beli ya ki pai ba nong song mau lai ban nge skam ni smart pat ni yo ben prelang ba pai ba menung nu pen boring mo dari ka jing thang ka bawan napo ka donut ba ka masim tu jonga lem dang idon nya kata mo kam don jimut ada pen bor pai ba pinum don ya ka masim ban sakri ha ka ba khadu pinum la ban ai ka jing sakri bat buon du pat ki e no mo dai nga hinal dia kawan napo ka donut ka jonga ka jing thang ka jonga ban sakri pai ba